Jingpule na kashithi Upaulos shaki Kristan ha Ephesus kalanong kabaar kadkhot khat kindai hadu arpoar. Kani kamut bapimlong shu kinong wei bat ki mender. Pilong shishnong shithau bat ki riu khut bat kidkhot jong kaying kasem Blei. Pipenlong kajintay kabayeng halor kanong rim jong ki apostol bat kinong yethu lupa ha kaba ukris Jisu hi ulong umaudong jongka. Dau lapendat lang ya kajintay baro kaway bat kasawandur kum ka temple bukhut ha utray. Ha u yapi latay hagani ka temple bankilla long kajaka shong na kabinta Blei ha umensiam. Ktien jong utray. Kasam shispa khadanyo gadkhod iway hadu ar. To yaro yaw try ko jat brio baro to pendon bu rom yu ko pat ben rio baro na ba ka jing e chung u yangi ka long ka bakraw bat ka jing bat kular utray ka sa junom Alleluia. Ka gospel kat kum u yones bukhuit kalandong ka ba arpo kad khod arpo saw hadu arpo khandai uway na ki khat armut ki sanran u Thomas yaw balakhod Didymus shimdon ringkat bat ki habau Jisu ulawan kumta ki way pat ki senran kila ong ha u ngila yo i ya utray u Thomas ula ong ha ki lemda nga yo i ya ki dag jingmong ha ki kti jungu bat ngakta ya ki to ki dien preng bat ngatba ya ka krung jungu ngan om ngen Prasni hadien kisenran kilayadon lang biang hapo ying baru Thomas uladon ringkat bat ki jinkang ki khang Henry Jisu ula wandrung bat ula yeng hapdeng jongki udaong ka jingsu kapi lang ta ula ong ha u Thomas su ya ka shimpre akti jong pi hangni bat pet ya ki jonga nang takner yala kakti Patot wat ya ka krung jonga wat art tir chu bat tungen u Thomas ula jabab ko try jonga bat ko Blei jonga u Jisu ula ong ha u namar ba phila yo i yanga philangen sukito ki bamshem la yo i Henry ki langen ka gospel jong utray